Sa isin ba ni kapor ka mamantang adap da kijing kemen na kijing sungungo utray ya ka banga yo pat ban ya kren bat pi ling ba ka ni Khubor step ha ka ni ka sngi ka bamanta man nga ingo yo blay kat ba nga nang mut man kren try ai ni ka ktien ba nga ni ka ktien ka long jinger ku ya pi ha ka ni ka sngi ka bamanta nga kemen shisha utray na ka sngi ukren ya nga ka banga yo ban ai pat ya ka ni shapi kan ha ka ni kapor ka bamanta nga ngai ka ni ka ktien ka long jinger ku ya pi kat ba pinang snap ya ka ni ka ktien shisha nga ai kublay ya pi way baro ki belaju snap pat ki ba dese bidang yo ban snap ning kong ha ni ka sngi ka bamanta nga ai khublei fi kumju ha ga kerteng ka bathiang tam ka badan bor tam ka jong try unong pen em jongi u Jesus Christ tadeng ta ni ka Khubor ni ka sngi ka long jinger khu ye phi bangangai ni ka Khubor kan long shisha ka jingmen to ye phi ka subject e ka bang abu ha ni ka sngi ka long wat long thur murthan wat long thur murthan bali nga kren ni kani na marhabang apait na kaktin ga jong blay wala don way bri uba long thur mur ha ga jing im ga jong u baru tau de u iso de bri uba perkhatan ya ge inre u perkhat itang ga way bagada ka long ya ka ba un let chklau ya ka ba un let siat do ba un let siat merat ban tau ngobang mai tang ga ta kam ba din nang tau kon mau ge ru ba din nang ta habuan shaying un ibe bla kre ka bam ka di un bam ya ka ta ka bam ban kum ta udan mai tang ga way ge jing tmu ba tang ga way ge jing mut ba ka ta ka long ka khlau u kwa be ban let chklau ban yo siat do siat merat dan ru ama ga jing ju tang ya ka ta ga way ha ka por ka ba udan khna tading ta kala poi ka por samla jong ur udang ne e ga ni ga jinglong bading tam ngi pet na ga tin ga jong blai bala poi ka way ka por ha ga ba ula thangan na do ga ta ula thangan na do ga ta I play ni ka por na ga Genesis kal nong ga ba arpusan kerkhot ba arpunyo ga angom ne bat kita ki khna akila nang san baru iso ula long uba nang be berat ubriu uba juyat wir hamadan re u Jacob ulong ubriu uba jemnut baru ba shong halaki yang trap u Isak ula iet u iso namar kado skei jong u ba ula jubam Henry ka Rebecca kala iet u Jacob baru Jacob ula shet ke jing shet serwa hadin kata u iso ula wan nagalengka bad ula sngau thai la white ro baru iso ula ong Jacob to sha yanga ban bam na kerpat yame nagata kabas saw naba nga snow jrem namar kata lakot yu idam yu te Jacob ong to dino hanga hagani ka sngi ya ka hok ka jinglong men jong me baru isu lo ong hakmi ngan sayap no bat kan mento iu yanga kani ka hok ka jinglong men baru isu ulo ong to sma hanga menta ka sngi uti ula sma ha u bat ula dino ya kata ka hok ka jinglong men jong u ha u Jacob te u Jacob ula ai hau iso yaukpu bad yaga jing shat serwa da u kinjari uru ula bam bad ula di ba ula yang jot ba ula lait no ru kababal ge thu ingi hang ne baru iso onda habula awan nagata ka lingkha ga jang o ngangai wan ban marat ula that bad ula jram bad ula thangan do gada kata da ka ba yo sngo ya ka jing ubi kata ka serwa ya ka bala shet da u Jacob badin ang tau pan jingbet wang long nem mangan bam u Jacob u ong gum ne shwa men bam de no ye ka to ka jing long men ka jong me yanga wong ani ka kata ka jing that ani ka kata ka jing jram kata ka jing thangan le yu kata ka jing long men wang shim no me tom le ba kata ka sngi u da ai no ye kata ka jing long men ka jong u how ne para jong u snow be ba kata ka jing long men kam don dor u snow be kata ka jing ai jong uru a ka de ka ba shukum to be ka bam dan ye ru am badeng ta lo shu ai la ka ai ula shukren la ka kren ula de no shisha ya ka ta ka jinglong hen men ga jungu how ne para jungu but baro angut kile bam lang na kata ka serwa ya ka ba u ula shet but ni i hang ni ba u iso u klem sung tho ya ka ta ka dor jong ka jinglong hen men u shumut dur be ta ka jinglong hen men ga de tang ka jinglong hen men le yu ngar nga de hum men lada Kenya ka kertala ni la Kenya siya kata ka date of birth nga he mga yaw Jacob tan layo nga da di ino ya kata nga sai unmen unang butnur kumta henry kat pakipor ki sngik nang yat da shisha ka jakum taru bahaga por ya gabaw Isak umut ban kerku haga Jacob un kerku yaw iso ulakum kerku no ya u Jacob ulabat ikikti ki jong u Jacob ulale butu balaga kemi
ubat namar bu iso udai bajrong senyu uba bon senyu wang kumno ngabat ya kekti ngasngo kum bakadai kekti ka jong iso reka sur kadai ka jong u Jacob tawat laga taru u Isak u kerku laga kerku daga ba umut dor bait ba udai iso u kon nang kong jo u Jacob ba u it repose u kerku ya Jacob ba hadin katuk anipor u iso uan baru wang pa kerku yang baru kepau wang ladap kerku ami memeneu ba vim padi kerku yang u kepau la sungu tu angta bo ladap ban kerku ya u Jacob kemud ya ka ke bo ladap ban kerku ladap kerku pada ke ke bo ladap ban scam la ban scam la ban pen kelabiang ya ke bo ladap ban kerku bat kata ka dei ka jihika ya ka ne ka sngi ke bamenta ya ke bo blay la bu obet ya ke bo blay la akular ya ke bo blay am ulatung padeng ta pini bo blay la ban kala fi ke jingkular ke jong u Isak ru kamla ban kala na ma sien bo la kerku sien bo la pen scam but sien sha ya ka ba ulai umla ban simpat banong Jacob ne kum bakla nga cancel no ngan kerku ba yo iso men jo umla shu sien bo la kerku sien la pen scam sien bo la ya kata de ban ulai wa umla ban simbiang pat sa sien kata ka de ke ji kai na ka tien ka jong blai don si bon ki breu ki ni ki sngi kilong thurmur ha ga jim ba ki de no ya kata ka jing kordor ka jim ga jong ki hagi ek jong ka ne ka prathai but you seen balong thurmur ubre udu no eka beneng udu no eka jingker ku jong blai udu no ege baro da ka ba ubiet ege jong ne ka prathai ya ka spa ka nam ka phau ka jingdi jingbam ya ka ta jing brai ya ka ta jing pen bernya jong ne ka prathai ba uni ubre wong lai la nga yo ne ka prathai nga thangan nga don kame ubre uthangan aga khamat marga don ka jing brai ka khamat uthangan ka do na marga don ka jing brai jong ka do ko don ka jing sarong thala jong ka jingem ka don ka jing thangan jong ka jing sarong uni wang am lele usngo sarong usngo biang usngo dap usngo tep baru wang ngadehi hummen lele lang na ngade makana ya kata ka jing long hummen henry si sien bul ai mla ban pen pai pat ya kata badeng ta nga ka ban ong fi ka sngi ka bamta ublay ula khat ya phi ublay ula kerku ya phi ba phin long gi jong u na bam jukut shabam jukut rela phi dino ya kata pyong le ka ta ka jinglong khun jong blay le yo ito blay le yo ta ka jing kerku jong blay am le phi kliang no phi bujli no bar ki ek jong ka prathayam kan sapoi ka por am lada phi kwa tadot ru phinom yo shu ka babel ki tho ingi tongan pule ka ne ka por na ka shithi ke shaki hebru gani ka lenong ka bakhat gani ka khot ka bakhat ri ter ka babel ka ongkom ni ka ong yo dan unu ru uba klim lani uba le benyam komu iso uba namar ka ba shisien bam jing ba muladino ya ka jinglong men jong namar pitip bahadin kata wat haba ulakwa ban yo ya kata ka jingker ku lakan tait no yu namar shim la shem jaka ya ka jingkala ka bamut lawat ya ka da ka jingja umat hadin ususung tu ikata pleng ki jinglong men ka ki jinglong men ban long men pleng don shipon ki jing kerku ban long men o ka kardan ka wai ka baar long kata ka jingyo ganti ka kambon cho men kata ka ikhtiar kata ka bor baro ude men pleng ba ude ban bat kata ka eki baro henry na mar bula itino ya kata ka jinglong men hau Jacob kata baro ka lai lut hau Jacob padai ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi ka bamanta ladapi deno ya kata ka jinglong kon jong blai ya kata ki eki ba blai la a happy ya ka ba blai kwa ban le kata mar pidegi kon kong ki jong blai ladapi dino ya kata babin ya bujlino bagi eke jong nega percaya kan sapoi ka por la pikwa kedok ro henry pinom yo tat tadat pinom yo atat namar la dap hi im turmur pim kain snap ya ke jing ai ke jong blai la dap him snow to ya ke ta ke jing kordor ya ke jing khu ke jong blai ya ke bau blai un sale ke jing ke jong pi dino bagi gini ke percaya pinom yo shu la no ru tanai ta kwa ban ong fi ke ne singi wanum im turmur wanum kwa ano ya kata ke serwa jong ke percaya wanum kwa ano ya kata ke jing bam jong ke percaya wanum sung sarong ba pi dai sa o hin men am ke kwa ban ong fi ke ne singi ke momenta lada pi bujli am la bujli lada pi im turmur am la turmur si sharu shadu bam jikut tanai ta kwa ban ong fi ke ne singi
wanam in thurmur im kalenti daga ba pipi sngo tho pide ki e hau trai pide ki khon ki jong trai pide ki ta ki bala kerkhu na kwa ban pule ke ne ke por ka mamenta na Ephesus klomen kong na do khot ke balai ter kong long bala kerkhu yo blay ba uk pau Jesus Christ bo trai jungi u bala kerkhu ingi da ke jing kerkhu bagan jaman sim baro hagi jaka meneng hau Chris kamu blay ladap kerkhu lupa yangi hau Chris nang ta kong kat kumba ula jit yangi hau men ba ompat pensyong Nongkhryiem ya ka berthai kenang bangin yo long ki ba khoi ba ki ba klem jung duna ha khmat jong u ha ka jing iet ula dap jit ingi ru shwa ban pensyong Nongkhryiem ya ka ne ka berthai ong ka kring ka jong blai shwa ban pensyong Nongkhryiem bola jit ingi ban long ki ba khoi ba ki ba klem jung duna ha khmat jong u ha ka jing iet ula jit ingi bangin long bi ki ba khoi ki ba klem jing duna kaktin jublay gong de kumno habula la thung lepa ingi shaka jing ting khon dau Jesus Christ shaladehi kat bakum ke jing sngo bah kamon ke jing o blay uda sngo bah ban ting khon yang bat ya phi bangi dei shi shaki khon ki jong o paka babel ka ongum ne ya ka ban yaro ya ka buram ka jinga e jong o ya ka bola ai hangi how tau ba it baka babel ka ong hangi uladap kerkhu ingi uladap hangi ya kata ka puram ya kata ka jinglong khon bola ting khon ingi balada phim snow tho ya kata uladap jet lu pa ngi du menengkong ban pen khoi ingi ban pen longi kita ki baklam jingnuna uladap jet ingi na du menengkong ngin long kum tam ngin long bet rel dangem so tho ya kata ngi de no ya kata kamut ngin long bet kita ken ki bajaklia ki ba bon ki jingduna ban ngin solong kita ki breu ken ki ba do jing kerkhu ki bamdan ni ka bor ki bamdan ni ka buram ki bamdan ni am bar ki batli bar ki basuda bar u iso adin u shubitar sat yu Jacob henrei u bitar namar balai ba u dei ma uhi u babakla ula dei ban bitar ya le dei jing shisha balai un bitar yu Jacob u panda ka hok wang la da me ai ngan ai ku aban ya bujeli ba une men namar bo umsuk thu namar uthurmur ka jingmut jungu ka David tang shaklaw ka jingmut ka jungu ka David tang itiki mara bo uklet no ya ka ikhtiar jungu uklet no ita ka bor uklet no shisha ya ka jinglong hinmen ka jungu bat ya ka jinglong kentang jungu jinglong hinmen uklet ya ka namar ushkan ma bo tang khlaw ai ba ka jingim jungi ka namre ban long ka jingim ka ba Shillong be tang ka kum ba ha khlaw be te ngako abnong ito long fi ki breu ki be shai to long fi ki breu ki be snotho to long fi ki breu ki ba yo shisha ya ka ga jing shempang ba pi de ki kon kong ge jong blai pi de shak ta ki bla it blai udan ga jing thmu ban kar khu shaf daga ba kar khu angan kar khu da roingan pan roi fi shi sha udan ye ga jing thmu o ban ai fi ga ta burom ye ikhtiar ba ta bor ban ai fi na morla it palat ye fi shi sha ba pin long shak ta ki ba khoi ki ba klem juna ha khmat jong blai ba deng ta kwa ba dong fi la dau blai thmu kum ta fin long kum ta pi de shi shak ki bla ting kon da u blay ngai kwa amnong pide ki jong trai wanom yu bujli yagata da ki aka jong ne ke perthai ka batang shipang phi sngo bang batang shipang galami no ken ong thik ta ka bam udi ta sarwa tang shipang galami no shaba kalong kum taru ki aka jong ne ke perthai yo ta manta phi sngo bang ri tang shipang galalet no tang shipang galaja no phi do pat yagata ka babam jikut phi do pat yagata ka belong permanent pidu no shisha ken yagata ka bakordor na ka bakordor tam balada pikwa ban yo eru beda terang dik ru penom yo show lano pada pikwa ban kala bamut ru kam dan jingmut show namar kom balong iso ulakwa ban kala ka bamut ri kupau ngam la shu ban kerku ye me namar ngaladet ban kerku ya u Jacob ine dwai ni ka por men tabo blay ai bore fi ya ka ba finang la ban shakrio blay nadapi don ya kata ka jinglong ya ka ba fi mut ban yat no ban ka perthai ban de no eke ya ka ba blay lo ai fi ba pin yo no ita ki ju perthai wanum le agam ta wanum im thurmur kala ka ba mut ang si ka por ka dang biang na kwa abanong fi ka por shisha kadang biang ka offer kadang don na kam ta jong fi kala no wat num ya bujli ya kata ka jong blay da ki eke jong ni ka perthai ngin ya dwai ni ka por men ta try nga dwai nga kerku ni ki khon gi jong me baginum im thurmur na le thurmur ne rai ka no ga ba thurmur ga jingem men kerku ablai ni ki khon try ki de ki breu ka mala de jet lo pa ki de ki breu ko try ya ka ba me madan ga jing thmu ga ba bhat am nam ta ga jim ga jongki men kerku ni ki khon men pendap ni ki khon da ka bor da men sem ba khoi da ga jing per slack ga jong me men pendap ki ko kon ra try do men sem ba khoi jong me maganda dwai ko kon ra try buat ai bagi egi jong ga perthai ta jisma ubi jong ga perthai kata ga ji bang jong ga perthai terashi shaba kata kan kring igni ki kon gi jong me ban ya bujli no kita ga jong me de egi jong ga perthai teranga dwai ba memen kam ubi
bi haga GM ke jong ki gani ka prothai me men kham bang go try bani ke jong ni ka prothai me go try men long go kham kor dor go kan ra try haga GM jing ki khon bani ki jong ni ka prothai men ai bor ni ki khon balada try ga don kum kata ka jing thangan la de kum kata ka jing sliang ne kum ta ka jing ubi na do men ta ka sngi ngada pen sange aga kertengo jisu ba finum biet ki jong ni ka prothai ba finum long thurmur shu ban shukun ma bi tangi ki jong ni ka prothai o ngasngo ni ka por pi shukun ma bi tangi ka khalai pi shukun ma bi tangi ka ta ka mauria pi shukun ma bi tangi ta ki ben yele di aba mi sngo ba haga ni ka sngi kum ba long utau ujakop shukun ma bi tangi ki ta ki mrat akhlau ki ta ki ngapen sange haga ni ka sngi ba finum kan ma shu ki kam ka ibro en refin kan ma bi tangi jisu pin kan ma dang ka tin ga jo pin kan ma ya ga ga ba pi long ba de ga ba ble lo bu lo pa na kam ta jong pi pin kan ma wi la de ba pi de ki khon ki jong ble nga duai nga kar khu pi ga ne ga sngi go nga duai nga kar khu pi ba ga yen ka sam ga jong pi ki khon ki khti ga jong pi kan long ki bala kar khu wat rai kul mar ma pi wat le thurmor ga ji im ga jong pi na mar pin safar ma pi bin janjar ba ki khon ki khti ga jong pi hadien jong pi kin janjar nga duai nga kar khu pi ga ne ga sngi hagar tengu jisu nong penem amen bar amen amen utrai nong kar khu pi ngin sai shampala shai ga sngi hagway part ke episode jong ka Potternet blay jing so long kat ba pi ko bless you bon amen bar amen